Kipat nong song jong ka Hima Nongspung ringkat bat ka kur Syiem hakasi palai jong ka tayau kilalet bantur sa ka office jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ban Dawa badai ban Weng no yo acting Syiem ka Hima Nongspung bat bantung yo ba Patrick Syiem kumus Syiem bapura. Dakis paangot kinong song kilalet rung hapalau jong ka KHETC ringkat bat kara ya kijing tho bandawa penher no yo acting Syiem ka Hima Nongspung bat bandawa thung yo ba Patrick Syiem kumus Syiem bapura ban penti kena bakan umdon kanu ka jing huri hura nakaliang UEM bapet ya katanat elaka uba jamborwar ulakhat ya kren ni kinu ya lamban sngap ya kijing dawa jongki hadin kene kijing ya kren presiden jong ka kurs Syiem uba eling star Syiem ulapan paw ya kijing sungtenat ba uba jamborwar ulakular ban chimkia ya kani kakam ka jingkwa ka jongki kalong ba kikwa ban reinstate no you ba Patrick suspended Syiem ubala suspended usnam arajar khat kandai te hagabide berkene pada ngi klem ya bon kten nomor ba kene kakam kadang don hapo kakut kadang longsop judais kaba mentang indang abyak order jong kakut ngi nomor la ban ong ya kabide kene kakam tena geleng jong kiru kilayawon ya kata kilaya sungtho ya kata ba kabide kakam ban reinstate yo ba Patrick te ngimpat la ban kren nomor ba kene kakam kadan kakut te kaba arpat kilaya kren ha kabide ba ki ong bagi kwa ba nagaleng ka council kan Weng no acting chief te ya kane rungila nagaleng jungi ngila ya Syiem kia mong bana nomor kane ketika progratif jongka isi ya ba pila pun sngau ya kata ka jung nagaleng jungi rungila Syiem kum ka Weng ki priority ka bangin hab bani perkhat na ka benta ka jing ya be kesencar kadar jongka ima te mentangi abba ya report jongka kurcerwa la da ka jit thmayu lendo jongki lene ki reinstate bang yu tu lendo bla suspend ru ka song sa ka rai jong ka kur ngila ong bakin pha no ik report sangi tengi rungin pendat no ya kakam ngi dawa dei ban Weng no ya tu acting Syiem kahima nongspung bat bantung no da Syiem bapura nakaliang jong ka kur jirwa kabalayawan lang hakani kasngi kilapan pau ba ka jingwan jongki kadai halo ka jingle menti ka district council ka bamshim la le ya ka jing ujor persya ya acting Syiem ubala slat jubor ya ulingdo ka Hima Nongspung uba HR jirwa klam ka jing pentip syakakur uba wandon bok jirwa ulong mentala shisnam tam kiladap ban ujor sa ka council persya ya Syiem Hendrai ke council kam sim la ken snap ya kene ke jing ujor bat kum ka kur kim ban si ban wan turlang bat kinong song ka Hima Nongspung ban pen bore ke council bakan sim kiano mardor ya ke jing dawa ula ong ba ke jing Weng yu ba HR jerwa kumuling do kadai tang namar ba umtre banyetre lang bad acting Syiem namar ke kam simet ulay thu bana uba jambor ulong bakani ka kam Syiem menta kadang don pedeng ke jingtian bisar jong ka yeng kasari hendrai kila dawa pan padai bantung dak kan hun toket ke balai lut bat kat ba ke jing toket kadang ya chakhat dai ban Weng no shipor hi uba kan tiu Syiem li kum acting Syiem bat bantung no shua shipor da uwai pan kolong wa watla ka jing dawa jongi pak manta kolong ban la kim la ban reinstate yo Patrick Syiem kumus Syiem bapura jong ka Hima Nongspung Henry ki debel thung no sha do way pada acting chief uban pet support kat ba kane ka inquiry habi de no Syiem bapura kanang ya chakmat Henry ka ka perlong ba kim so tenak pada yo pentiu Syiem le bu long kum acting chief Henry la pibu no sha de no ro kolong ba maki kilong ki ba ki acting chief pada ki debel ni rangkat lam ba harangkat bagi bakraw batri jong ka Hima balong kum ni pentiu Syiem le pada ubam dan ka jing kam rangkat bagi bakraw batri jong ka Hima lani wat ki sodar snong ro kim tre me tre kam rangkat batu